Kakenhuan kipat karbi ringkat bat kipulit ke Asam ha kasni balang kilawan hiar bat jenrat naphang hadu praspa teli kidieng kibala thong ha kasnong lapangap dangshen. Uwahe snong lapangap udaimon mi lingdo ulayathu ba kini kidieng kidei kibala ai da ka Meghalaya Basin Development Authority lingba ka Japan International Cooperation Agency na ka benta ban penjerngam ye kilum kiwa kibaselen ha ka ni kasnong. Ula ong ba kipat karbi kilawan hakapor kumba khatar baje mensni bat jenrat naphang ya kini kidieng kibathung dang shibanai menta. Ula ong ba kila thung hadu arphuwi hajar tenrai kidieng ha kajaka kabala tip kum ulumu perdat penthor. Kadorbar snong kala persha jurya kani ka jingwan thambor kipat ba karbi syapo snong po thau tang na kabenta banyo kentur put kentur sam sha Meghalaya. Halor kani ka jingja na kalyang kasnong lapangap kala ujor sya u Deputy Commissioner West Jaintia Hills ba BS Solia hakasngi palay ban kentu ya u ban simkhia ban tuklar ya kani ka jingwan thambor u karbi.